Ka Henyu Trap Youth Council, harengkat ka National Henyu Trap People, bat ka Dorbar Shnong Sherwang, East and West Khasi Hills. Kalayo ban batno ya shikan hun ki barjela, ki bom shimlatip, ya ka jing temu bakiwan hapo ka jela Meghalaya. Nakalyang uba es karsentiu, uba day uskretri jung ka Shnong Sherwang, ulay tu bahadin bakaliyo jing tip, na kiseng bahalang, ka Shnong kalawan ban pej, balap shisha ya kini ki barjela, ki bawan ru da ki tuk-tuk. Ulay tu baga Shnong kamdon jing tip alor ka jingwan jo kini ki barjela bat penpau ka jing persyajur bayo lese kini ki briu kiwan ban sentiat ya ki jaka ban yo le iki kam sniu kumta nakalyang ka Shnong harengkat ki arkan hun ki seng bhalang kilai tino ikini ki barjela ki bawa nadu na UP syaki pulit ka Mairang Police Station bantokit bat banle e ka badan kam. Shnong ka jengiru hangi na ka Shnong Sherwang ni layo jing tip ya ka jing tip nang ba tung kini ki kun samla ba tung seng balang ki ba ju pek perman na ka por nang ba tung ka jing wan rum pertep bri ku banabar bri ku bom itu la banong ne pok jalam kalya jungi le penlong kum ta ka caka the nyut mo ka ba ki khar ka ba bunjat pun rukom ki wan poilut download ang ne pok jalam kalya jungi hak bagi wan wat ikam ki jam ni ki wan wat ban ri tengen ban song ban sa ban wat ik belah kit nong ru te kumta kum ka seng apa ka pej benia ka besar benia ikini ki bro khoj tamda ka ribat ka jajule ku jing pha jongi kum ki nong song snong ni kum ka snong ru por bang yo jing tip ni wan ni kloi ban wan hang ne ban sakhi ya kata ka jing ajing tip bagi wan kita ki bri ba pla kam kini ki parjela mo ba ki juwan jele ni jelam klia jingi ngila wan sang ne bang ngila sedang ban keli ban tokit nang no ki wan ka kam ka baki thmul nari ka kam ka baki le ru nari kam dasai kam nati kena bahai ka baki thu maki deh kini ka poru ngingi ai ka jengi kersan lang ka jengi tri lang bat ki niki khun samla ki sipai jong kari mo ki baju ya le thma bat ki niki bri ka banabar po ka jela ka jongi bah kini ka por ngi persyajur ya kini ka jingwan jong kini ki khar kumne ka jingwan ya laj lut ka jong ki kumne ru tip ki don ka jing thmu ka basendet ba kum kanor ko jing thu ban le e kam sniu ne ban wat gini gini jaka ke ba kham kandong mo da ka ba le se ki la ban long kum kinong wan le kinong wan CID ne kinong wan pej hangno ko jaka ka ba ki kin wat ya ka jaka ka ba ki la ban le gini gini ki kam kala ban long kam butu kam ba ri ru namar kini ki sngi ngi yo sneu ba leng ba jong ki ni ki barjela ki ju jele ba ki ba le e kam sneu kam tu kam thim ru haki surok ba la ne haki petrol pom ru kum ta mo te hakini ka por na kalyang jongi ki kum ka Shnong ru ngim ailat bakum kini ki breu teng baki wan ban tit jing tit tang hapo dukan ro le se ki wan pan ban pej thu na ban wat ban long CID ru don ayu le ne don ai le se ki la ban le gino ki kam ru da ka baki wan ban pej benia na maki le se ki la ban don ka jing ya dei pat de bat ki wei ru de kum ta na kalyang jongi kum ka Shnong ru kini ka por ya kum kini ki breu wan na sabar ki bom itu bat ya kam ka jam kum tikna ka kam ka baki le ru ngisngeu bangin ngim ai kata ka jing banong ngisngeu ba kalong ko ba persya mo nakaliang jungi ru yaki te kene kepor ru ngisngeu ban nakaliang jong ka Shnong ngisngeu ban IT ki bor ka anya ne ki bor jong seng balang ru ikini bakin klikin tukit benia bahai kini ban yo ru ya ka jing sai wat ban IT ki bor jong ka an ru kan sakelin kan sawat benia iki ka kam ka bakile maki ru ngen sayo ka jing sai ken knang ba ki bre ko ban bar kenum slur ban wan hani ka jela Meghalaya ka jongi dan hakane ka ri khasi ba ki jongi ban le ban wan ban thau gino ki kam ban wat ikam ki jamru kam tam na ngikum ki jaj penriu ni kun trairi ngim yo ay kam ka jam nane ila ban ong ba kam don ka jing sngan ru ki por te ban yo le se kum kini ki priu kawan ra ban ya ka jing ma nane ka la ban le gino kam sneu ka jela ka jongi persya jori kene te tang kita na kalyang jongi kum ka Shnong ru abangi yo ngi kum kini ngi yo bat ba desena kaliang jong bor ka an yang IT ru kan sim ya kejing kelibat kejing tukit ke babenia sapang jongki ka seng National Henyu Trap People NHP na kaliang ka jonga kum organizing secretary rekat bat ka Shnong hangne Sherwang nilai obat igini ki dekhar ki bawan nadu na UP nadu Bihar bagi tu yangi hana ba kitap da katring yakibat ndalapoy ka hoti ki sasay kibat ki sayat chene ana ki wan supply suki chene te nakaliang ju ka seng ni persajur ya kan ka jingwan rung kertap na kapor sa ki mandar kalam de tip bi ki an ki kanun
dibedai bat ka district council haba kibriu kiwan le business dan kiwan yak nang ni kaliang jungi ngim don ke jing senia namar ba kat barang mi gisngi ngi i bagi jing jia bakla ye jia na kapor sa kapor bat menta kasngi na kaliang jungi keseng dekat bat ka SYC ngi ye kini kibriu ni IT no sa kabor kaan bakin bishar namar kat kum ka jing check ka jungi kalong bagi kot gislar kimbiang aka jing pet jungi ba kibriu kadon ka jing isuba namar ba kit lagi jan kuptia bijit lagi kit lagi kiu cerja kabamot ba ngim da sanya namar ka ka jing temu jong ki biselndet ngim tip te na kaliang jungi ngi maham jur banana khmat bagi nang lap susu nginang kendang susu namar ba menta kat bang mi gisngi nginay penbet yo putusam mana kaliang ki seng balang ba per ki dawa ka ILP kerpat ban ngim tujur ke sorkaro bakat pun kloino ya kane kanang baka numbu jingma ya kajak benri urit pat jongi